Kawei ka jingjia kaba la jia ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba dang shu dep, ka ding kaba klang ka la bam duh ïa kawei ka longïing ba shong ba sah, ka Kong Rilis Marwein bad u Bah Parlin Kharlyngdoh ha shnong Mawlyngwir, South West Khasi Hills District. Ha katei ka jingjia, katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum da u Mawphor, la ïathuh ba ka jinglut bad ka jingduhnong jong katei ka longïing ka la kot haduh 3 lak tyngka. Namar ka ding ka la bam duh bad ingkhong lut naduh ki tiar ki tar ba kynthup ïa ki tiar shet, ki kot ki sla bad kiwei kiwei ki tiar kiba don hapoh ka kamra. Ïa ka daw jong kane ka jingjia, na ka liang ki bahaïing hasem kim shym la don kano kano ka jingsuba sniew. Hynrei ha katei ka jingjia ym shym la don mano mano ruh ba mynsaw.